khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Baniaidonbok Thangkhiew, u dkhot ka VDP Nongkseh, u la ïathuh ba katkum ki kot ki sla jong une u bar jylla ba lap ha u tyllai phasi, u dei na Riatsohkhlur Block 10, kaba dang hap ha Nongkseh. U la ïathuh ba halor kane ka jingjia, ki la ïoh ka phone call ha ka por 7 duna eiei mynstep ban pyntip ba la don uwei u briew uba ïap ha u tyllai phasi, bad hadien kata ki la pyntip sha ki nongïalam shnong bad pyntip noh ruh sha ki pulit ka Jhalupara Outpost. Hadien kane la wan noh ki bor pulit bad ka kynhun Forensic Crime Scene Unit ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah. Haba kylli u Bah Baniaidonbok, u ong ba ïa une u briew ym da kham ïohi bad ym lah ban kynmaw ba u dei ba sah sha kine ki thaiñ, da kaba ong ngim tip la don ka jingshah pynïap ne dei ba u pynïap hi. Ïa ka met jong utei u bar jylla ki pulit ki la rah noh sha NEIGRIHMS Hospital ban leh ïa ka postmortem. Thangkhiew, te nga dei member VDP, nga sah hangne Nongkseh Block 1. Te katkum ka jingjia jong utu u briew ba mynta, ka sien ne, te ngi ïoh ka phone call kumba 7 duna eiei nga ïoh ka phone call. Te nga poi hangne 7 baje. Te ngi lap sha ïa utu u briew ba u don sha hangne ba u sdien phasi. Te la wan ka liang pulit ba mon nangta na ka Jhalupara Outpost. Te kat ki forensic la wan shane. Te ki la ïaleh ïa ka kam kaba dei. Une u briew sah hangne hapoh Riatsohkhlur mo. Riatsohkhlur Block 10. Te katkum ka jinglap na ki, katkum ka jinglap na ki ID, na ki ID, na ki license, na ki Aadhaar. Te u dei ba sah hapoh Block 10, Riatsohkhlur Nongkseh. Te katkum ka jingtip, ka jingphuba phi don ei trai ka long ka jingtip ka don ka jia, ka jia ei ne ka milo de trai don ka jingtip na ka liang jong phi. Ïa kata te ngim lah ban ong ei mo. Ba ngim tip. Pynïap hi ne. Ba pynïap hi ne lane don mano mano ba pynïap hi ngim tip te. Ngim lah ban batai ta. To hadien phi na ka liang phi phi jingtip, phi pyntip direct sha ki pulit sha shnong. Ngi la ïa phone para member VDP shuwa, dang hangto ki member VDP ki la phah ïa ngi ban phone ïa ki pulit, ngi la phone ïa ki police. Te ka jingtip jong phi dei une khynnah hapoh shnong phi ïa ithuh ithaw u long kumno phi don jingtip? Em, une khynnah ngim da kham ïohi mo, namar ba ngi ruh ngi ïa ka jong ka kam te mo. Teng teng ithuh, teng teng ïoh. Kynmaw ra ba ki dei, dei long bym ithuh te, bym ithuh ïa. Ba ki dei nangne na Nongkseh. Namar ka don kawei ka block kaba. Ka don kawei ka block namar ba ki ïa sah bun ki dkhar long ngi ym lah te, ym ithuh. Ka mut shi katkum ka jingïoh jingtip ki dei kiba la long trai shnong ba shane ne. Katkum nang ba dong ta. Kylli kata te ka dei hur ka dong. Ïa ym lah batai. Namar ngi dang dei tang ki VDP te ngim lah batai. Kane dang hap Nongkseh na? Hooid, ka dang hap Nongkseh. पढ़ाई करता है तो हम तो काम से आया, तो काम से आने के बाद देखा तो ठीक ठाक था। उसके बाद 9 बजे निकला घर से, उसके बाद पता नहीं। अब कब, क्या, कब, कल कितना बजे आएगा घर में, हम मालूम नहीं। मालूम नहीं हमको, हम तो लेट से आया घर में काम से। क्या आप सस्पेक्ट नहीं किया क्या? हाँ? सस्पेक्ट नहीं किया क्या, मर गया ना क्या ना? नहीं, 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 हम लोग ऐसा, मेरा लड़का है रे। ऐसा कोई बात नहीं है। अब बस्ती आप किसका ये बस्ती का? कुछ नहीं, दोस्त का लोग का कुछ नहीं? दोस्त का हम जाने नहीं पाएगा, हम लोग बार बार काम करता है, लाइट का काम करता है, हमको पता नहीं है। हम तो घर में आता है, बच्चा तो मेरा पढ़ाई करता है।